Kah Nyotrap Youth Council na Malki bat nong Thamai Circle kumju ru ha kajing elam jong kinoi elam HYC Shillong kilalek pen pensange ya kajing penong kelas jong ka University of Technology and Management kabadan hadhan kiti kidkhot ke HYC hapok kajing elam usamla Frankie Khar Umnoj President ke HYC Shillong City usamla John Lingdo Vice President bat usamla Banke Rakhar General Secretary kilalek pen pensange ya kajing penong kelas ha kate jaka puli ha ka arpulai trik unai weng namar ke dega sngi shuti ba ka jelahi ka rakhe ka lingkho dap snam ba shispa khat nyo jong ka sengkot snam ka badai jong ka sengkhasi nakaliang kibor penya kate ke school puli kila pen pau ba kim don jingtep halor ka nik shuti bat hadien ga je kran la pelat shuti ya borok ki khna puli kumjur ki dekhot ke HYC nong Thamai Circle kila pen sange jing penong kelas jong ka ni hi ka school puli halak imkhra ka nik sngi bat nakaliang kini kinoi lam kila pen pau ba kani ka jingle persha jong kani ka university kalong ka jingbom nyo burom ya ka jai ben riu bat khamtam kum ha kani ka sngi ba kerpang jong ka briu nyo tram now one thing will tell you these three of the students defense people are coming for interview for defense so let this happen okay all other student teaching another thing university is closed right they are local one they are local they are from here no they are coming here to interview student for defense they have already fixed a date so just tell them only this and they will take an hour or so 1 hour or so they will interact with the students and then go and if they are guests different people they are here okay right done okay please thank you very much thank you for this okay this is the only thing we'll do otherwise we are closing ipan pau ya kejung supersnya ya kejung yurut kejung kini kinong peniak so kani ke university ya kani ke senkra jong ke jat menteri di nakaliang kejongi imaham ru kejung kuar na ya kiwe pan ki ceka pulih lani ki ceka terekam ki bomburom ya ki senkra jong ke jat menteri katahi ke jingmut nakaliang kejongi namar impej wat kanihu ke skul ba nanti po mulai kum hakani kasi kaburom ya kani kasi bat kaklem pelong kelas pelong tre hendrai kini ki university pan bodon hang ni ki kim sim la burom bat kim sim layak ni kat kum ka order jong government maka la yu ya kani kasi kum kasi shuti kejingkran untuk vice chancellor jong kani ka university wong ba nimdon jingtip ya ka baidai ba kani ismi shuti jong ka meghalaya jui khamtam ka baidai ba kani ki kajing kinu ki festival jong ni ki khasi ki nyotram ulai daw bahana amdon ba jingtip bat long mentan bah kajing yosmu jingi ong ya ketu long trai khasi ba mapi pin pentip ini namar ba da pin pentip mapi ngi ngimtem tiga bumut ba umut use let's say ha kajing sutho jungi umut use ba pundon kam ya ketu breu ba bade kan thai khasi jungi ka batrai ha po jungu ban ko bat kan shairu shau ba chkai university bat sabro hi ki office sarkar nikinu nuki office dishima nuki office company ki bona ba bakim dai ban sim kabu ya company ka sngi ba yiginu ki sngi ki badai ki sngi kharab jo ka jabine ko jungi balada sasi sin nilap ya ba kum kini niru nginya ka kum kan bangin le chigi he jo sarkar badalong kepala nyinekran ban sis ntoni kini university ni kinu nuki office rekam ki ba penlong ya ka kum kini ki sngi ban penja buram khamtam ga jabri jungi bar bakim khin snap ya ka jinglong kerpang jo ka jabri jungi haga bakiwan ban sakri kini jabri jungi bar ka weiru ka bangi kre kwa ban kre na kalyang seng ba kum ki pai nang sung hi haba ki yo ya kini ki yu kini ki jing pelong office ni ki pelong trick pelong jing trikam hagi isi khrau jo jabri ki banai jing tip shaki seng nani shaki nuk ki nong trai man subha khang ba nirung inna ban trirang dekat bagi khang ba kandon kata jingai ki ka ri ba ka jabri jing